Kumshi benta banwan rakyat ka jingya teli parashnong bat banse ye ki sap ki phong jong ki khun samla hapok ka shnong. Ka seng samla shnong paham maulen harengkat ka jingya treilang bat ka dor bar shnong paham maulen. Kala pelong ya ka tayo lekmen jong ki khun samla. Ya ka balatip kum ka first youth week celebration arjar arpuway. Ha ka tayo lekmen la pelong ya ka program lekmen ha ka ba ki samla kila yo bani shim benta. Ha ki program baper ba kentup ya ka indoor bat outdoor game. Kum ki quiz, ki jingya kop rawai, ya kop shot, bat ka lempung lek kai bol bala benta ka interdong bat kiwei. Ha ka ba menta ka sengi ka lai pau tarik no pra, katay lek men jong ki samla ka lapoi sya ka bakut, ha ka ba uba bala jit rani MDC ka nongpo constituency, ulawan ban penhap perdano ya katay lek men jong ki samla, ha ka jingdon dekat u BDO ka umling CNR di blok uba Roderick Nongrum, urang ba shnong uba Blanting Namsau, u presiden ka seng samla u samla kentup lang nongrum bat ki wei ki riu rang ba ki khun samla ki hebret bat ki long mi long pa ki belawan ban sa khilang ha ketika sengi bat ha ketika sengi pen ha perda la pelong da ka lempung lek kai bol ha ka ba ki kenhun ki blapoi sya ka final ki long ha pedeng ka mau pendu persya ya kalum nong thmai bat ketika jing lek kai ka long ka ba shong shit bat ka ba internet bha ka bala penhun ni ki nong pek kai bat ha ka bakut no jong ketika jingi lek kai ka mau pendu kala yo rai ka nam la du da ka ba pelim lai go la not ya ka lum nong thmai bat ka khusnam ha ketika lempung ka long do sniang bat na kaliang ka seng samla bat ka dor bar shnong kala penkup burom ru ya ki riu temen ki kro jong ketika shnong ki nong yelam shnong ki bakentup nadu ki nong yelam shnong barim bat thmai ki nong yelam jong ka club ki nong yelam jong ka seng samla ki nong trei asha bat ki wei ba nong song shnong ni smodon bok sibon na gane gasngi ha ga jingdon rangkat o video jongka umling blok bejongi ibape ibakmi na ga banta ki kampen roy ki kampen bha ki jingyo nong ha ki snong ki thau ge jongi de lang ba i video i jongi ibang nilala ban penitenat ya ki snong ki thau ge jongi e balayo ban ai mensem balayo ban ai jingmot ha gane gasngi na ga banta ki pajba nong song snong khamtam ya ki nong elam snong ki orang ba snong ba blan namsau o ba dei orang ba nagabanta ban pek ban kmi nagabanta ka baha kamiat jong ka snong ka thawi baro khawei ki estate member jong ka snong baro nangta ki presiden jong ka seng samla presiden jong ka sport club hangne paham molen ar phomer ngi penpau ka jing sokumen ka bakrau nagabanta ka ne ka sngi ha ka bana kaliang jong phi kum ki khun samla jong ka shnong paham molen ar phomer harangkat ka jing kersan hakarkat ka jing yatrelang jong ka dorbar shnong paham molen ar phomer pilala aban penlong ya ka ne ka youth week lane ka tayo jong ki samla ha ka sen ka banengkong ha ka ba pilala aban le shibun ki program na ka banta ban ai men sim ya ki khun samla jong ka ne ka shnong ka jongi ni ai khublei ro ya ka youth week ka jong phi ka ba phila penpau ya ka jing shngan na ka banta ki ne ki long kemi ki bala temen ki jongi ngi lala ban penkuk burom mene ki balong ki kita ki nong yalam ki bahaswa ki jongi ki batip kum nolong gar phomer man chwa da kwa bi batip tip phila gini banga badang nang mano hite mar tip ra kata ndai gini ki tip giri urang ba ki batip ha naga benta kumno baka snong ar phumer kalong ha ki por ki ba mansua henrei kalong ka badon kam naga benta jong i ki longdin ya ka bangin burom ya kita ki balasan yangi tengi sngo ban ai khublei ya kador bar snong ya ki seng samla ba phila ken mau ya ki ne ki riu temen ki jongi ba kin nang yo ya ka met ka phat ka ba sai ka ba khlan ni don ru hangne ya ki nong yelam snong ki bahaswa ni nomla banlen ba ka snong ar phumer ka long kumne ka magalong menta de namar ka jing tre shutom jong ki nong yelam snong ki bahaswa ki rang ba snong ki ba manswa ki extip member ki ba manswa ki latre kat kum ka jingla ka bor ki jong ki ka snong ar phumer kumne ka la ban long menta kane ka madan football ka bangi menta ru ka de ka jing tre jong kita ki nong yelam snong ki ba manswa te namar kata kalong ka badon kam bangin kan mau ya ki haman la ki por mardai tang mada kasingi bangkan mau ya kita kirang ba snong lan ki nong elam ki baswa
ngide ban kan mau ki bor na banta ki kam ki ba maki ki latre nangta ngasngo ban ai khuble ya kador bar snong ki balakan mau ya kito ki blai don banta ba kador bar snong ki balatre ha kabari bat ka bapau kum ki Aisha ki aganwadi bat kiwe ki seng ki baladep ban penkub burom mene ngi kermen ba ka snong arfumer kandang yo ya kane ka mensem jong ka jing itu iwe klem dan yo siliang khamat yano klem da don ka jing yo siliang khamat yano ni de ban long ki nong song snong lane ki nong elam snong ki ba ya pe market jo ha ka jing long snong long thau ki jongi ni ka jing perlong jo ki ya kane ka yut wek ka de ka ba konsan ba ha ka jing im jongi ki bre kam tam ye ki yut ni di ban ai mensem ye ki mabele kuma ki ong baki yut lani ki samla ki de ki lawe jong kari ke jai benre ni de ta kadau ba ngai tanat ru aku keleng baki don ki long kami jong ki temen nang ta ki rang ba tik babun pe nak kum nak keleng jong iba james liang ngai ke burom e firu khamtam nomor bele ba na thrai de nak keleng na fi organize kan ki yut bek tepe ki kena samla ba ki ban pe nuksa ye kini ki long kita men okay haga jing em jong ki breu nai ni ban buram mar kajuk mentani ngimdan su ka akor ka buram tarang ni ban ko ngi seneng gi ye ki senior khamtam ye ki rorang ba nomor di ki belamat ye ka jing em haka karta jong ki khanang ba ye ki yut bade ngin gai ken ki yut ru ni ban ai men sim ki ye ke ka ba ki thumu mar ko mai ngi ramash nong mene ki bon ki program jong ki ba ha ko i ka liang kay lam ru kumno ban pemilihan ni fi la kade ki quiz la kade ke dancing la kid hakino kono competition komot khanang boy kumi ong me fila ban ka state level lani ban represent la da hikai na yeng fisdang na kong na yeng la jong komot sisen gasni nin sapoi ke kata thong bat mano ban yo ka nam ka buram ka snong arfumer le snong pahamau len bikyong te la da baro ni tresitom mar kita e ber kimdei ki basuk ban karan mo henry haga jikim jengi bro way di ban tresitom dai hat ong khareng mo fi tresitom do kata ta khenang ba ni yo eu uso bathiang la kadai hakano kono kamro mar na padang kiyot ngam thara bar kiyot ke kai tang e football ha kidon lagi jong kim kumbal ong mene ha ki jong ki item fer tela da fi bar khoi fi tresitom kamut ni yo eu so mar khamtam ha juk menta ka kerdu jam kibon ki activities bong khareng kibon ki ha de takadau nakaleng sarkar beli ke pensur kini ki long kami menta ha khamtam ni hablok menta wat ki secretary ru mano bat ki long kami am ma boleh ki long kami hab ki inspection keleng na bagaimana Delhi na nang tairu kilap ba ki bateri job card na ki long kami to mene iba ong iba James Liang namta kan kamadan karpat ir mbasang dari one next share office in saya pelio jengmot ma boleh nakaleng jong ka job card lani MG NRJS kidon ka permissible work kadon jong ne mo te hang tu ngin hab ya ki badai ki TA lani ki engineer jongi ba kin include manakan ni filawan i namta tu ka AAP 3 years yuan deh te fiklam ba terus ni deh te sound mix office namta ban le ka land development ka kan ni madan football nilak ban yarap di takadau ba kumba ngai fi ngi ban gai ikiyut lada ka snong kay tuli munta mundi tang rumah snong ni beli ngi ke executive committee ha snong ka khli jong way po ngiak telilang nai ni yo aga jing job te kan ni ka yut bek wa phile am phiro dai bor system philong la ka jong ka kam de nam henry hang ni manta phia kan do lang de nam habi kan do lang to hakini bor si tayo le kan sngi phila ipnya kan program kidan me ke jing at khu hang ni tai ngim dei ban ya tho way la de ban ni compare tulung kum tu talung kum ta henry ni de bandan kam sem ka ba ka basurat beklai ban yama mah jing imbreu ni jing kelas dah bro jing mong breu jing hi ni dap lagi jing kelas dah henry ha kan ni ka yut kadon ka sporting spirit kadon takada ka yut hi ngakarmen banang ne manus nem ti ban ya presiden ka jong ki yut nang ba manus nem ti organize gini ti ngathrai kan ni ba manta sin men ko along haduk kan ne lai tanat haduk ata